Ki ba nong late nong wan kila hap ban kendu jing hakalek kawan namar ka jing bemlai ki kali ki jongki ban jam shakman namar ka jing shlai ka bajur ka bala sertap lut ka surok ba na baro arliang jong ka surok ka phang ka bakiu shashilong bat ka phang ka bahiar shagwati kani ka jing shlai ka dei hakibenta ka surok ba National Highway 6 hakibenta ka snong Saiden ka ba marjan bat ka office agriculture kumbala ban ui tang ki kali ki bakham he ki laj ban jam shakmat jong ka surok kat ba ki kali ki baret kim laj satya namar ka jing jeliu palat jong ka nalor kata ka wei ka petrol pump bat ki kali ki baju penyang hakate ka petrol pump kila sha telap lot bat kumju ki dukan ki badon hakite ki benta jong ka surok ba kila julor lon la ban kdo kum kani ka jing shlai kam dei tang hakane ka sin ka baningkong hanre la jusaki na kapor shakapor hagi benta ka surok ba ka thai nongpo khamtam hakipor ayong slam ne kaliur habapek ya kane ka jing shlai kala bandai na ka jing bombiang jong kinala pentuj ki badon hakashilenter ka surok ba ka baleng ba kane ka khubor la sngodei ban kentu ye kibor ki badai pek bat ki ba pentre ya ka surok ba ne kana hai So